Ki jingtip bad ki khubor kiba man la ka sngi na Khasi Kai Channel, sngewbha subscribe noh mynta. U Myntri Rangbah ka jylla Conrad K Sangma u la khot ïakren ïa ka seng Hynñiewtrep National Youth Movement, HNYM, ha ka 4 tarik jong u bnai Nailur jong u snem 2023 ha ka por 2 baje nohphai sngi ha shlem treikam jong u ha Secretariat ban ïakren halor ka jingdawa jong kane ka seng halor ka jingkyrduh kam ki samla. Ïa kane ka jingkhot ïakren u Conrad K Sangma la pynpaw da u President ka HNYM haba ai jingkren ha khmat u Motkian Nangbah hajan ka Civil Hospital Shillong hadien ba ki la shah khang lynti noh ha ki pulit haba ki thmu ban leit tur sha Secretariat. Ki dkhot jong ka seng HNYM kiba la poi palat 400 ngut ryngkat ki lama saw bad ki jingthoh kiba la ïalum ha khmat u Motkian Nangbah ha ka sngi Palei ban dawa na ka sorkar ba kan thaw ïa ki lad ki lynti ban ai kam ai jam ïa ki samla. Hynrei hashwa ba kin ïaid paidbah ban tur sha Secretariat, ki pulit ki la pahara bha, ki la khang lynti noh ïa ki. Hadien katto katne kynta haba u Conrad K Sangma u la khot ïakren ïa ki ha ka 4 tarik jong u bnai Nailur, ki nongïalam ka HNYM ki la ïalam noh ïa ki dkhot da kaba ïaid da kaba jai jai na Keating Road, Khyndailad, Motphran ban ba kut sha Jaiaw da ka jingsynran rang ki pulit khnang ban ym jia ei ei ïa kiba shong dukan ne kiba ïaid ha lynti syngkien. Haba ai jingkren kum u President ka HNYM, u Bah Liustoh Tdong u la ong ba ki jingbymdonkam ki samla kiba la pyndep ïa ki jingpule ka la pynlong ïa ki ban ngop ha ka jingdih pynbuaid khamtam ha u drong. U la ong ba ka kiad ka la salad ïa ki khun samla namar ki dukan dih kiad ki don palat 827 tylli, kata 800 tylli tang ha ka briew Hynñiewtrep katba 27 tylli ki don ha Ri Lum Garo. Kane ka pyni ba ka sorkar ka thmu ban pynïap ïa ki samla da kaba pynbun ki dukan kiad. U la ong ba ka jingkyrduh kam ka pynlong ïa ki samla ba kin sniew jinglong ba kin leh ïa ki kam ki bym ïahap bad ka imlang sahlang. Lada ka sorkar kam lah ban pynbeit ïa kane ka jingkyrduh kam, ka seng nangne shakhmat kan kynrai ïa ki bar jylla kiba wan bylla hapoh ka jylla ha baroh ka briew Hynñiewtrep namar ki bym biang kot ngin kyndang lut naphang, u la ong. Nalor kane u la maham ïa ki rangbah shnong ba kim dei shuh ban ai jingbit ïa ki bar jylla ban seng kam lajong hapoh ka briew Hynñiewtrep namar ka Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC, kam lah ban ai license khaïi khlem ka jingbit na ka dorbar shnong. Ha kajuh ka por u la pyntip ba kum ka jingïatreilang bad ki bor sorkar, ka seng ka la kohnguh ban ïaid ïa kaba jai jai na Keating Road sha Khyndailad shaduh Motphran da kaba kiar noh ïa ka Secretariat namar ka seng kam kwah ban pynthoh bria ha ka jingïaid lynti jong ka.